Kajing penyang survive baro kibawan shene ke kut apira ngakir kui fi baro hake kerteng ke badan bor baga im ga jong utrai Jesus Christ ke kerteng jong ne ke khobor kalong kapedeng jong ga jie tholupa laseng nong rim ne ke gospel jo Matthews kalen nong bar fulai ke khol life nyo do life kandai Jerusalem Jerusalem pa kaba penyap no ye kenang ye thulupa bar kabalen thema ye kita ye ke bala pha hapa kat no sin bangala kwa ban kudup iki khon jongpa kumbagas yar ga kudup iki khon jongga hapo kitab nyang jongga pite pimon hakmi ye ka yeng jongpi la eno afi ka yeng ja nabanga ong api pin om yo isu yanga nadu menta tat anda pin ong long balakir khuyauta ubawan hage gerteng utrai Matthews wayne kinong tho gospel ubalat tho bet shaka jat bin riu Israel utrang bagariga jat bin riu kan itho bauni u Jesu Yeshua udei Messiah bala asle ya ubaga jat bin riu Israel ka ab la aslam Ladib yidkhulu pada kene yidkhulu pai ka jiwan jo Messiah. Henry ka basosi kalong bagaraga jat ben riu Israel kala kentat yo Yeshua unong penem ubla sle jo ublay. But utra Jesus Christ hakisngi ke bakhadu jonga jia lenti ke jo shakanong ba Jerusalem. Ula pet ye ke kanong ba na way ni kikinjang lo. Ula yam namar kene kanong ba kabala kentat ia hukum Messiah ula kwa ban kedup ia ka kum bagasiar ka kedup igi khon Henry kanong ba bagi nong shong shnong haka kila kentat iu Messiah kila kentat iu nong suspa kim shimla itho ia ka ayong juga jiwan ka jongu u yet khulupa ia ka yeng jongpi la eno api ka yeng ja nabanga ong api pinom yu isu yang nadu menta tak anda pin ong long balager khu yauta ubawan hake gerteng utrai namar baga jat bin riu Israel kanong ba syong preng juga jat bin riu Israel ka Jerusalem kala kenta yu Messiah kala aitino yu bansa narpana la shop yu tra Jesu shabana kanong ba la sa narpana yu ulayap kumulang kenya namar kapop ki jai bin riu baro jonga perthai ka jai bin riu sera kala kentat yo Messiah unong penem unong siuspa Jesus Christ utrai ukhat yang abare fi bangim dei ban kentat yo unong penem unong siuspa ngakhot ega jat ben riu jingi ngakhot ega nong ba syong preng juga jat ben riu jingi ngakhot ega nong syong shnong agari kasi jantia jalame khalia barkalenge jaga tunginom kentat yo Jesus Christ nong panemu Messiah ublay ulapha ega syakri ega jong ublay kibalawan mani alap yega gospel juga jimpanem tunginom long kum ka jat ben riu Israel kanong ba Jerusalem kiba kentat no ega jimpanem ega jong tra Jesus Christ kanong ba Jerusalem nama kala kentai yunu Messiah kala kentai yunong suspa unong penem hadu menta mene kaya kendu iki jinge ke babon kanong ba Jerusalem kala kalalong kanong ba jong kejia kenat kejele thma wala ke kerteng jonga Jerusalem kemot kanong rem jonga jingsuk kadon jesno barga jingsuk kanong ba Jerusalem hendrai kam shimlong kumta kakalalong umau put ubakhya kakalalong ka khuri kaba pensat lengwet kaba penbuat igiri ki jat ben riu jonga perthai kani kanong ba kadika pedeng jong ka jinyet kho lupa hagak tien ka jong oblai kadika pedeng jong ka jing trai ka jong oblai ban pendep ya ka jinyet kho lupa baro haga sandur jongga jiat khulupa jongga ktien joblay kanong ba Jerusalem kalong kabadon kam kapedeng jongga perthei kadei kari Israel kapedeng jongga ri Israel kadei kanong ba Jerusalem kai par kapedeng jongga nong ba Jerusalem kadei
ulum moraya lani temple mount hakabagala judan ka temple jong Salaman Henry ka temple lapan jot daga jingar thmau nu bekhanasar lapan yang biang ka temple do Zerubbabel lapan itanat penhe penyar do Herod hakitagi por jong Jisu jurum jumi hakitagi temple banlaiban Syakri nadu gisngi juga jolong khna haru gisngi bau Jisu Kristus penkot ya gajing Syakri lapan i gajing itanat gajing po pieng jong ka temple reu Jisu ya thulupa ba anam ino uma halo mau yo ba anam penjot setia kala ja shisha usnem nyopo edi lahir khamala penjot pom ye ka temple la pen separate ye ki jiu kelenge jaka jong ka perthai Hinrei kanong ba Jerusalem kadang yailong ka pedeng jong ka jia thulupa yakabang ide ban pet bah khamta men gisngi kiba khatdo hay gisngi jonga jingkut karta kanong ba Jerusalem kari kanong ba syong padeng jong ka Israel blewangan penlong ye ka Jerusalem ka khuri pensat lengwet umau ubakhya sisa kalong kumta minang yu i ke jinja hakini ki banai ki banwan ki snem ki banangwan hakaba anang pendep stet ye ka jia thulupa jong ka ktien ka jong ublay kinong yalam jong kari Israel nado katai ka snem khaknai spa sapupra khatsau terek ubana jemang haka jinyo lailu jagari Israel tang shisngi la penkha yakane kari sa shisngi la penyeng ya lama bat mentau snem la adap nyopo prasnem nadu bala penyeng benga lama ka jinyo lailu jagari Israel nyopo pra snem kinong yalam jonga jabri Israel kidon ya ka jito pau kata ka jito pau dia sno ba ka jingkular ka bo beula kular hawa Abraham uput usam ka khando ka siap ke jaga puta kadon ka jia khun hakabari nakabenta kata ka greater Israel kata ka Israel ka bakrau katkum kipur kisambo bleula ahu Abraham borosi kata kani ka bala buri menta kani ka jia khontma jongari Israel nakam ka greater Israel kalong ka pau habashai kia kren na ka bashai kisipai Israel ka bi khontma menta ki pong ya ki sakti yale jagi ki sakti sipai jongki kadon ka dur jong kamap greater Israel kilanang yekhon haidu kini kini singa yi ko manyo pau persen naga Gaza kilanang yo ki kon Israel nanda kilanang kentur shate Lebanon nanda sha Syria hadulum Hermon kadon ka radar menta bakila bu kabala aban kat shadu shenong ba Damascus katma kabala nang pau khamtam nado arjar at fulai banai risau kadika jekhon nakanda ka greater Israel ban peniar susu yo purusam kabar kadika jekhon ga jeleru banwan rano iki khon Israel ke brang don syakta ka diaspora ke brang syapun separate kelenge jaga layat hulupa ke ni hulupa bagi khon Israel ken syapun separate kelenge jaga disuru yut hulupa kata ki ong ka diaspora kata ki scattered pen separate ki jiu kelenge jaga layat hulupa ro ki prophets bahkan sadan ru ka alia ka homecoming kadon ka ministry ri sira udon minister jongka diaspora udon ru minister jongka alia minister juga diaspora upen ki jiu bran syabari minister juga alia penkre penbiang nam tigi jiu bran syabari bakin wan paino shala ga jongkari kat bakin nang kentur put kenang penisnayeng settlement yeki jaga syong jaga sa penbiang kam penbiang jam yeki khonu suragi barang wan shaban nalaga jongkari dang khandiat banai nari India jengi ladon kini ki bala kam baki dei ka jaj manase ka bala jano baki lalai la tes ki DNA la ong la pensha baki dei ka jaj ben Israel ka we na ka jaj ka bala ja baki nang don sibon ru hapok re snem naga diaspora ke basya pun separate bakin sawan pai ka sarkar Israel ling bakar ke ministry alia gidang penbiang menta banwalam yiki kun Israel ke berang shabar barka thong jugi kalong
bagi di ban download hari lajong shua bonwan umesaya sagawe ga thong juga sukar Israel menta gade jaga jingkwa dik joki bonwan no umesaya kila kentaj yo no mesaya Yeshua umesaya bala sleo nong penem ki up the way par umesaya utau umesaya ubaki up la yathulupa da Isaya bakin saya sanya ga soskolar jongga jete jutang barka jingyap kajiate jutang baga jingyap pitiem nem halendet ka perda ka banga berbing ngim yu isa dia don ke jesong meeting ka kha na prengi no ngalam niam ju kyong ngele kendo yu mesaya uladon barki khmilin ti bo mesaya ulam khmat ban pensnai ka temple menta ka don ka jesong tho jimot halendet bakin no ngalam nakiri muslim khamtam ki Sunni Muslim, kiri Sunni Muslim kita negaliang juga ri Israel, kita negaliang snotro jimot ban penhap no yau Temple Mount, hapo ka jingpet jong, ka long yeng siem Saudi Arabia, bakin pet no yau Temple Mount mar bro shikata, ka jisotro jimot usiem Jordan, ki pet ki jingo yau Temple Mount. Kisipai Jordan kicu pahara karon ka saskular bat kari Jordan balayate katurasne mensua bagi jiu kilaban kiyo sholom jongka temple tama kimla apan doai don armut ki minister mentau Itamar Ben Gvir samotret kini ki armut ki minister ki day ki belong radical ki di ki ba ki nationalist ki ba ko aban snana ka temple Itamar Ben Gvir uni uruba anut ban yo snana ka temple khakha uyalam ke kenon jong kiniki sirhem niam jong ke jinget jiu ki ba angdo besna ketemu uyalam bula penkheng ni ke soskolar belayate bat keri Jordan uyalam mi gitu ban let ban mane ban duai haulum moraya baga jing angnot jong kanika sorkar menta kalong ban snano ya ka temple kila donru kitu kikenja signboard kikenja jingkedau bala peniang kenong ba jurul ke kedau show Temple Mount nakaliang juga Temple Institute kila penbit penbiang darong senong gaji sena ya ka temple la penbit penbiang darong sedong bakas jinya keren halendet kadon gaya saprang menta pitip ne prabanget hapo jong Temple Mount kadon ka senekok jong ki jiu Sapo jong Temple Mount kadon ka senekop menta sapo. Kidan ki video pila banwat pinyu yagata. Kadon kidan ki suki hangta. Kadon kadur juga globe hangta. Kajing pun kre ban senai ka temple galia saprang. La kami linti bo Messiah. Una banora ka Jesuk. Ban peniang ikan eka temple kebalai, kabalong ka jaka pering juga jindwai ka house of prayer for all nations. Haka bagi jadben rio baro juga berekin wan ban kia bonwan duai hangne. Kin mau begini ki jingale ki thma ki bajaman ta. Pering mingi jong perthai. Bala pensyong pering ka dong ba Jerusalem Israel. Kiri beron jesno bat ki jia thulupa jong ka ktien ka jong obalai. Kajele nakabenta ke Greater Israel. Kajele nakadaban lumno iki jik beroran keleng ke jaga jong perthai. Kajele nakamda ke jiwan no jong Messiah. Uban lam khmat bantei ke temple. Kayeng jong ke jindawayan de jat ben rio. Henry kat kumna ki jiet khulupa ki nong yet khulupa. Uni ubaka jabr Israel ka khamilti un sale sang ya ka temple ya ka ban satay un sapn kiu skong yelede un sakam belay yelede ngiem gi sngi hakaba kinong sansar ke nangalam juga perthai ki project yelede kum ki belay ki ra yelede kum ki belay lakalong directly, lakalong indirectly. Lakalong dagabasay, lani mdi dagabasay. Tangbah, kikwa banlong belay.
Kiko aban yo ana melody, kiko aban tan ne kajing le buram ka jimane shalade. Kiko aban yo I ba khlem ki ka portei kamlong. Kiko aban yo I ba maki kelong ga jubab. Kanigari ka spirit of the Antichrist. Ka mensim jong Chris lam layer uban sa kambele yelade. Ka rinsan nakabada jul anang penkre. Kajing tray kam tray jambro lanang penbit penbiang. Halendet kajing penkre penkrum galaya syaprang syakmat. Kanong ba Jerusalem kira pedeng jong kajing kijia thulupa baro. Hallelujah. Tingin play ki khmat kajing ban pet. Hallelujah. Kidon shibon ki distraction. Kidon shibon kita kajing pentame. Kidon shibon ki diversion, kajing pin bakalala dah kaperteng. Kidon shibon kajing syukur deception. Ki bathu yalam iki jetben riu jong kaperteng. Syakajing shot. Ngidon yuman semba khod jong abalai. Tungin puli ka Bible ha kajing hikai jong man semba khod. Kat ba kaperteng kadang bunkam ka kiwen ki pet iki jengja hang ni hang tai shibon halendet ka perda dan shibon ki jengja ka banga ring ngim tip lot. Kidon ki sya pen trame ki sya alam bakala ka jing penbit perngop kini kitai ban pen berngya ki preo. Henry halendet udon bno jong ka jing syukur. Uban penjat uban penyap. Yang ngin kindit ben reo. Ngin pai khamat sya ublai. Lanang pendep stet ia ke jia thulupa kaktin ka jongo belai. Ki jile thama ke bajah ka perthai. Khambon ki thama ke ki engineered words. Ki thama bala engineered da mano rimano. Na shalandet. Ban pendep ia ke agenda jongki. Henry om baro ki urlong kumba ki thmu. Henry ia ke jia thulupa joka Bible anang pendep. Namar kata ka dao tungin puli. Ia ka ktien jong oblai ha ka jing pensyai umun semba khot jong oblai. Ngin pet ike jingjah ka perthai. Nah ka ktien ka jong oblai na ka pongsai joka ktien ka jong otrai. Hallelujah. Ni aingo ya oblai bang idone ni ka ktien ka ba im ba ka ba danbor ka jong otrai. Na kerkhu ye pi baro pailang jong otrai. Haka rizi ka nongba ka jalabat kaleng ka pergi ba snoto ya ka ka por ka ya barka ayom na kerku ya pi baro haka donor junga nga kensyo ya ka khuor ban kren susu ya ka bangala ju kren kendiat nganai kum ka jing susu ke ka bangin sekren ubli ka ban raise up ya ka kenhun jet padu kum ka jet esakar. Hallelujah. Ka jet ka ban ka jing champagne. Kajat kabadon ni ka jing tip, kabadon ni ka jing start, ka jing champang, ya ka por ka jing tip ika ba, ka jai Israel ka di ban le, ka jing start ban pentrikam, ya ka ba kila champang kila tip. Hallelujah. Padiang ka jing tray ka jing man sima khot jong ablay, pa nga palay duit ka jing pensle balay jima kan duit ko try, haro ka kli jiki shakri jima ki bangek, kompanyang jim pensle ka ban pen start ka ban penshay. Kaban pen ko bor kaban pen la ko try raise up ek kenhun brio kum ka jat Isakar ko try ableki brio kaban ka jing champang ka jing tip ba ka jing start apa ha ka kerteng ka jong try Jesus Christ nga kerkui pi baro amen.